umroy kim simra persya ya ke jing temu kesoka ban penhe ya ke kaling suin umroy riboy district handai ga benyau ya ke jing rukam khot ya ke jing sngapaj ba mentakasngi ka nyau tarik urisau ajal pesan ka Meghalaya State Pollution Control Board ka pelong ya ke jing sngapaj ba ha umroy na benta ban sngap ban sngeu ya ka suru ki paj ba halo ke jing temu kasoka ban penhe ya ka ling suin kinong kren nagi sinong ba pha ki basyakta ha kan ki project ki penpa ko jing sngeu benyau ya kijing na sting ke bor badai pej ban su pentip hak dak simit shua ban pelong ya kan kijing snapaj ba kila ong bana ka jing tip hak dak ki pej ba bun kim bana bat kim tip bat kim laj ban wan sikani kijing lang kumta kidon tangkat tukat ni ki bomban si ki ban wan sikani kijing snapaj ba na ka jing bombiang kijing pen bana ki suki bat rapen kre ru gra thli bun ha ka te jaka ka pelong ya kijing snapaj ba Kisnong ki bahasa kata akan dijing sim jeka gidai saudong ke umroy naduk umroy umden nongra bat kiwei. Kini kinong keren ki apen pa bakim persya ya kan ki project nama ba kanlong ke jing mentoy bat kaldep airu ya ke jing mentoy ya ki paj ba watla kadon menta kalong ke badang rit. Ka jing mentoy kalong ha ka jing yok kam yok jam bat ke kamai kaji ru kumju. Kinong keren ki apen pa baka Airport Authority of India kadai ban perkat ru ya ki samla Krishnong ha katany umroy ha balaj ki kam ki jam bat kumju ya ki para khasi bat lada don ki bomla ki khasi kila ban khotpat ya ki prayona ba ya ka jing skapaj ba lapnia da UIDM ka ribhoy ba Jonathan Shilla rengkat ka jinon lang ki he ka Airport Authority of India ka State Pollution Control Board ka Meghalaya bat kiwei nyemdam ban ya ka jing tersya kan lene objection ya kata ka jing tmu jong ka airport ban penhe nga don ban ya thu khndiak ya kijing lenti jong ka airport wala dang long siteng ta ha ka long priu man priu ime jong ai lo belah ni ha airport ban sna te nga ka bomot 4 kha tena ka por yo snow ya kijing penhe ya kata airport of great ya ka andre hado kini kisngi bam taru nyimpak yo ya kata kaban long successful kita ki ba kaplan kumbala ya keren ki orang ba sahmat i master Ashok telendo wat khamtam i master Seliang i bala mention sibun ya kijing sisha jong je lenti ki jong kene ka airport kana snow ban penpau ya ka ba i master Seliang i ladap ban ay kijing keren ban support i sispa present ya kijing keren jong i ngakersan kumju na gitu ya ka ni kini lenti bangin yo AA lada kanwan kita ki development ban upgrade dan ban expand ya ka kumbakadon ya ka plan kita jengker pak ke jonga kalong ba om dei tang persno ke hering bat ban bu tang kita state road ya ka kam kenang ba ka ka bangin kini lenti kanlong ke jeng mentoy bat mangiru nginyo ya kajing mentoy ko bat ka ba tungjam airport na kerpa pat ken mentai don ni bala da don kanu ka vacancy airport ngide ba pentip ki kisnong marapala pramadani ki headman bakin pentip ki headman baknang baki headman ki pentip bakadon kata vacancy kata tari kadon tubiu te kini ki ba snong jingiro kini aban pentip ikon samla ba ha kata tari kan don ka interview lani ka don ka post kila abang dan dah blame dan engkat ini nginam la ban pelong ya ka debiting tie ngam da bun kentien han nama tirang ba ki blakren sakmat sibun kila kren tingang ngasa ha den sepra sal ka we ke ong ba nakalyang ko sepra ka don higa atli ki lengkha ki bangil adu bantre ya kijing yo ka ba jengi mentalan lu ba laker sate kalengkha ka ba yo ba Nriu pau ba san pau berni nyeladu bantung ba ya kata ngayo snow be kirang ba snong na kawi kapor sa kawi por kisay kentu ya ki banwan pet banwan kami ya kacaka hanre hadu bantai kim pala ban pen rolong te na terpa di visa na da fisgo ba ki jat ben riu jangi ki nong song snong jangi ki long ki ba haka ret karyang jangi so bhasa ba phinya petlem Badan ruh kapur bakadon kewe kesurok ke batang suslap kumenin kesurok tang banya kikun
ki balis koru ngi namla banya namar kra isle ko te ngala shong bat hagani airport bun sien nga shai pe kmi lanti hoy ka don ki jing mantoy sibu ni ki dong shong snong kham tam yangi ki bala shong naduk men suwa ni isi pun bagi jing kala hakaba ki wan ke ni airport bagi kon samla ki yo ki kam ki baper na ki than sai pra arka mission bat kumju ni ki roy bat nongra men ta usnan le habang i kham tam hane ko por bagalong kumenta ka si ke hearing ngi i pe kisar ki don tiki khasi ko no ngadap da gin dokumen ka bakra men ning kong ki khat ya ke hearing on don khasi ki bawan kita khar sudah ngawan ki hearing ka baning kong do ka bakhat hamte handai om don ki bawan ki khasi ki officer ko no ngata nga dokumen bat kunju anda habakani ke airport kendala penhe ngangai scam bagi kasih joni habi gidan ki post ki bapher ki khom sama ki nong ki ban kasih ngana om kan tho khnang ngana nom kan tho badai ta ni ki tha joni ho ki tha joni ki don ki jong ki pa jong ki ngangai scam ada kan tu kum ki rang ba ki kan tu ki don ki jong so ba phi ha ba phi thong kam so ba phin thong kam khnang na bentai ki khon samla jing ni kong na ka ni kapor ha ka ni ka jaka